U samla rangbah u Bah Sandondor Ryntathiang uba dei uwei na ki samla uba la neh slem bha hapoh ka party HSPDP kaba dei ka party kaba la ïaseng bad ïalam da u Ma Ïeit Hupingstone Lyngdoh bam kwai ha dwar U Blei. Ha kajuh ka por ruh une u samla u la long mynta kum u president jong ka Youth Wing Central Body HSPDP, wat la u dei u nongbud ba ha kti ha kjat ba radbah jong u Bah Samlin Malngiang uba dei u MLA jong ka Sohiong constituency, hynrei um shym la pynïasoh ïa lade bad ka party NPP namar um sngewtynnat ïa kane ka party bad um kwah ïa ka sbai ka rupa napoh katei ka party. U samla Sandondor Ryntathiang u dei u samla uba la pyndep ïa ka kyrdan pule Master of Science ha ka Honours Mathematics napoh ka North Eastern Hill University lane NEHU. Hynrei mynta na ka daw jong ka jingshet shukor bad jingshet kylla jong u MLA u Bah Samlin Malngiang ïa ka party HSPDP, te kumta u la rai naduh ka mynsiem ban ïakhun ïa ka election MLA kaban sa long ha u snem 2023 pyrshah ïa u Bah Samlin Malngiang bad ïa u Bah HDR Lyngdoh napoh ka Sohiong constituency.